Mi ke jing thei ka basawa jam nakawei ka yeng ka badan halum ding met umpling ha ka miet jong ka khat khandai terik nailar arja apusan kani ka jing thei kalami nakawei ka yeng ka basong basa da ka vibha thapa kani ka jingjia kala jia ha ka por khandai san pho buje min mien bat ka jaka ka hap hapo ka rinja ps katkum ka jingtem la ong bakadaw jong kani ka jing thei ka deina ka tindong le air shed jingshen arngut kibriu kila mensaw hakani ke jingjia balara no eki shenigrims naka benta ke jingsumar hinrei hannega stem lahaban pha no yu uwe unong mensaw u subham ch momin arpukhandai snem shgoti banyo jingsumar ka babania namar ba ula mensaw jur uwe pat uba mensaw udai u bsf jawan u sandip kumar lai posnem Pra kata kata. So dhum menin. Koloni nggak? Petisi. Petisi Itu deh. baju. Oh baju mah. Sekalian lah. Ini sini kawan. Sama baju. Kalau bidar kita beda. Nanti saya sudah nih dia. Someone boleh benar. Kalau iska itu pengen gue jauh kan di kamu. Enggak. Thank you.